sai sen pat ngawan syafi keteng try Jesus Christ hane kesengi to long slur what shifting kata lo ji kai keteng jo play ngem gisi ba kelang ke partai ki dang kini ki jingja ke ba cerkai ha jing yoso ini khobor ke brai ba nu khutang Jepang COVID-19 ba lo lapor adu mencap snam syagari India balawanru hani gari jebane barat kejongi aingu pat yu blay ngidan u blay ba em banam eno yangi dengan wat di syai u na donut ke jinget ke bas scam ha u utrai nganget scam unum eno yangi bagane lo nga khubor ke ban ai men fi sai sen pat marcheno ngin phai ko men por dengan phai su blay kalau let's say ngak yo bantran han por ya ino ya no ne mano filong gibreu kibla jingai no blay bro sila em ngi em ke ba peso ba tangai la ka jong ka jing em hi ba ka jing em ka ba ka jado ka ja perthai phem ju ken mau blay phem ju perhat blay show em be ha ka bam ka di ke khalai ka kam jabo jaban ki jisu prei baro par be tangi jing so ba perthai regar ke parlok ba la klat no you blay ketika por pen kan mau kan bau bulai udang khot it ya fi sen pat pen wan siu de pila faiden ru de se we por atip u try pila kolon blaha kadon ga lat kalenti je ejong bulai ba u bulai u alat de fi kom ne por pen pai pat kan siu pen wan pat kan siu try pen wan che khamat chu try ban pendem ne u try ban pan mam no i pop berkan palat dona ke jong fi baro ban ta baro we poi ketika por bagian penkelanya lagi jauh ke jinget hau terai, mereka jinget ke barat ini ke jingjob, haga sisi ke jong Yunus ke Baningkong, kerana ke basan, kita kat sahabat san lah kerana sepang ke jinget yang tu, ke jinget ke baai ya ke jingjob, ke bengi job no tiaw, ya kita baru ke jinget JM dah ke jinget ke jongi, ngi kesen jauh beliru. Abu Paul tho asigi bangai harum kalau mafragat life penyo. Uang ba mengi ke ba tip you try. Ikam khrau ban ni kita baro ban longkin nonjob ke ba khrau tam. Ling ba jong utrai yo Jesus Christ ken. Balai ba usyong imapo jogi wai ke jingjob. Habagi fai haga ega ba u Yones apostle la tho. Hai si bading kong ke jong u. Ka lenang basar khat basau ukran chang u jisu ba empo jogi ken baling ba ju ngilong mengikin nong job ha ka perthai bag ba job no ban ki bori num barak da ka perthai kam krau ta ba po jong pi ba ta ba ka perthai du soitan te lawan ong kum na poru unu khuyang jing pang virus mau balawan COVID-19 wan banyele menta ya ka jing em ka jong ba bon ki brio ten rei ngi ban dan ta ka jing sautu hoi ngin sumar la jong ka jing sumar ka bangala yo so bal ong ngi ban sumar ngin le kata rei ka long bagi ban tepat ba nu khnyang num la ban job dangin pen khlan la jong ka jingi how try jisu ngi em ni kiski sha blong kiski jing tendu ka jinget jing ba bon ki bangen kata ka nadu ki noilam hadu upaikar elong noilam hagi balang hagi kam baro jong emang salang baraka rije ben rew hadu rew madan nadu barus pada beduk ngema komuniki por ba ngi iba unu kutang jing pang umap yanu inoru etangoi bangi tip kung bangai chano ngin let ken ngin phai tang siu blay jongi wai rabat ai buar ngi hon ai jing staru ingi kumengin sumar la deken un ai ngi champang ru kumno ginang ban ri la de ndeka wai ka long ba ka jinget ngi de ban khlan ken ka jinget ka men sim bai pen mai no gi mut phat dan jingi barok kum se ju blay la tho ai thi nang rom klan nong ka ba khat ar khat ben ko ba ar to renew our mind da ka tin ju blay mak tin ju blay ka ra ka jinget ka jongi ken bagan scam ho tra fe la tho hai chi ro po ko nong khat khan nyo ka jinget ka wan na ka bo yo so ba ka bo yo so ka tin ju blay ha ba so tin ju blay ka so menta ka jinget fe ka khlan Nek as we five pelik khobor, pagi news, hagi social media, internet media, nang ta hagi TV,
screen ngisi we so ngi breru kom jog jinga phone hang yang tai mangi asol tang di khobor penduk mesing arti ngi tip ngenang nem shu hanang partai reto tip yang mentaru ubreru ka plan ngi ka jong fi sira po jing sia pang klab jing pang ba komnu klab jing pang ka bede bunuk sang ru to fi so no khobor kat kerpat ka tang ju blai kan nang tu je tiap pang ni fi na kamera pang vi khot ker pak de nyu blai ruan man ktai fi fiat chrom plek sini stai dar hayang stamru ai pun kamen sing ka batu ai ya jing ker jing da ka jong blai num eno ye fi hadu ka ning ilang mentaru kalang ba blai sem le eno yangi tengi duai kan kom le por nge wat kan khmat blai na do kamen sing tu par ban khot ker pak ja ai sei blai ba blai un pegan tang yem ka jongi Tapi lah hadin nu try, lah kelat you try, famti you try. MGM ka ba lakaman la jong ka pertai la ka jong ka belakar mena. Buat ni jirai jong ang atrai Yesu. Isna yang mam no gi pop. Ki let ki kang pradra jong baro. Pergentang ban khoj rasram jeme Yesu. Lagi pop jong ki sau han ki lep ka yor. Lagi sau betuk ki lep ka lang berat. Pen khoj yang ba lek ba ta swan jang ba sait da ka sama Jesu ngap pendem de ai ti de pengen tang de khaban yo try Jesu wan me ban syong ka tanur ka mesem ka jonga ko unong pendem jonga unong sus pau jonga bat unong pen khia jonga tu ble nor kat bat fi ba un yaram fi kan un ai bo ri fi ba ka ni ka si ka nga si ka jing job sakwai pa ka jing job ble un ai fi ni ka si ba jing job ba bo na ai nang ni se khman marbalai fi tip you try dan hapoi fi pelong breu ka bajop to ble pen khia fi ba pang stam banyon be khro baro fi dan hayeng sem fi hospital dan kabratia ibn kabrashon kai fi dan no jaka fi i ne khobor le dan pani fi to tip ba ble nom eno fi ble no kabrat fi ble ka san bo fi ka doai na ne kong pastor ba ble un ai ka bor pen khia ba porai fi hai ka teng blai pa blai ko blai muslim ko teng try Jesus Christ bagina kam kan ti ya ka sa ba khandai buai blai un da un ker sumaringi na ka jista ni pang nyoni khrau ka khlam baro bari ke bor ke jindom bor setan ba try Jesus un down ker ngi karpang da ka bor ju ngel ju da ka slam ju ba ko ang ka khat khan riu sa ko dai fuai urai ro ki muslim ya ka ta jingi dai bor thai na ta ka buram ka jung Tengis hidup baru kapor, kemudian sibun ngadi pastor bag kapor donai, bag ngakar hui fi, hak teng ublai kapa, ublai ko, ublai mesem ko, teng try Jesus Christ. Amen, but amen. Ya ro try. Hallelujah. Amen.